Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingdon ki wa bat ki kshat hakino ki jaka bun sien ka ju khring ki brio ban pet kai bat kalalong ki jaka jong kai ki ba itnat ka shnong khle asem ka bahap ha ka moken ro sian adi block east khasi hills district ka deru ka wei ni ki shnong ka ba itnat bha namar ka jingdon jong ki kshat ki bano rumphum kam tam ha ka poliur ha ka ni ka shnong ki don lai tari ki kshat ki ba itnat kita ka kshat pedam kshat soren kya bat kshat blo warla ki brio na kiwe ki jaka kimpat tip bha shaphang gani ka jaka ka badan kini ki kshat henry kat ki bala yo jing tip kilas dang ban wan kai kumta na kalyang ka shnong halaga jong ka bor baret kala persyang ban penne pensa ya ka jing itnat bat ban pen bha ya ki linti ki singkin ka khuat ka suba bat kiwe ki jingdon kam ki ba ka shnong ka idon kam ban le khnang ban khring ya ki nong jong kai habakran bat usodar ka shnong khle asam uba sherman nongrum ulaong ba ka shnong ka kwa ba ki nong wan jong kai ki ba wan sha ka shnong habakiwan ki deban pet bhai ki signboard bat ban ko ngu eki kendan ki baga shnong ka bo khnam bakan pensuk bat light na kijing e habakiwan hapo ka shnong ulaong ba ki linti ki singkian ki long ki badang khoru khoram bat ki don ru ki linti klaw de halor kana kanong rem baga shnong ka kentu ki nong wan kai bakim de ban let na ki we ki linti henry ban ya na ka linti ka baga shnong kala pen khre bat pen byang uba nong rum ula pen pau baga shnong ka de ka ba khandai persen ki nong shong shnong ki de ki kristan bat day halor kene kanong rem baga dor bar shnong ka khang ye kene ka jaka jong kai per thei bat kim sha ye ki nong wan jong kai ban le che kene ki lai tali ki sha ha ka singi uble ulaong baga da ba ki khang ye kene ki jaka jong kai ha ka singi uble ka dei namar ki nong pet kim don bala raja kanu ka jingja ka shnong kan shem jing e nagaleng ka shnong kala per shang ru ban penitanat bat pen bha shu wat la kim pat don ye ki jaka sa na ka benta ki nong jong kai ka shnong kala da ban pha da ki jing tho sha ka sarkar ban phai khmat lem ban penbiang ye kijingon kam jong kashnong uba mitri shooting ubre uwe ni kirkhat kashnong ulaong ba kashnong khle asam kala sedang pau haki kam jong kai na du usnam arja arpuar bat hashwa jong kani kashnong kam pat pau namar om pat lap ye kijing itnat jong kini kikshat ula benrap banadu ba kashnong kala sedang ban pau haki jing itnat kinongwan jong kai kilawan na keleng saudong jong kejela bat wat na bar jong kejela ru kidon shibun ki bala sedang banwan jong kai Henry uba mitri ulaong baga shnong ka kentui ki pat ba ban sumar khoj om ban bret pathari ki jakhlya bat ula kentu ban bret ha ki jaka baga shnong kala pen khre khnang ba kan ne ka khoj ka suba shnong shu ka shnong kala bu da ki brio bakin yalam ki nong wan jong kai la da ki kwa bandon ki bayalam dinti Henry ku balong minta ki babun ki brio ki juwan hi namar ki latip ya ka jaka na ki signboard ki baga shnong kala pen khre Kejala Meghalaya kadon kerhai ki jaka jengok kai khamtam lada phai shi ki jaka nong kendong bat ka than mau kan ro ru ka dei ki ba don bun tadi ki jaka ki ba itnat ki ba khring ki brio na keleng kumbalong ka light lum bat ka don kam ya ka sarkar bakan phai khmat lem khnam bakin la ban penitanat shu ya ka ni ka jaka Kan minta makan ni lah. Tak bon ni apa? Ini ông kedok kha ka lai bên pung nè. Don pung sto seneng. Don pung sto seneng. Stay. Ha. Stay umur kawan sini. Por du slap no ka lai. Uni way day try sinong jong kli asam kakit kenup te kadue la ibang hi ni fait ni try jong kli asam try sinong uman salong rang ba sinong
kendiat kumno bi ya kenia ka aksaj. Kajing internet juga. Di kumno bio iya kenia kajing long jang ka aksaj. Ki internet ne kumno ne. Kila juan pekai ya kenia ka aksaj ne senongkong. Kumno bio jing tiap pat kadon kenia ka aksaj. La, don kadlok. Okey. Long mata bidon kini keceka. Persisi nengi ne kalian jong kadro bas nong STM i kuak tip yang sepi kidong gokai kiba pi riuit meriang kiba kuak menuan cikini ka ceka tungi ko de kesidong tungi. Tingker pat kiba kapa piwan cikini ka ceka pet hai sanbut menengkong bat ar pin bongu ya dikindon kiba kesidong kalau hukum kiba pin ya cikini ka ceka kenapa bukan long kaba bersuk ipi kenapa pinglat ikini jike kiba pi dia kenduk hakani ka inti kwa buan makum baki long mentan ma ba kilti skin kiba dang khau ram este kidon pat kiwe kilti khau kidon pat kilti teng kerpat ipi kinong wan chu kai ba pin omnya ti kiwe pat kilti kapai pi o pinya bi ka juk kilti ka ba ka snong ka ba pengkre ba kala mi biang kat bangila nak ka jong kinong wan chu kai cha ka ni ka jaka dia keting sisa nak kalian tungi ka snong ha anu snem balaleng datang bakla hok na jon mi apmi ikini kubor hagi social media kenang ba nagaliang tumpi ki riwit meriam ki bawan sini jaka ba kini kan long ka ba pensuk aba page ku bor kenang ba hila un postuk kini jaka kumba kenang dia no kita ka jing angnu ke jongi nagaliang ka snong kenang ba pensuk ha ka ba wanca kini ka jaka kita ka long ka jikrin ni nagaliang ka snong Kano teli ki ksaj ki don hakani ka sunong jongpi. te kumba long menta ki ba ya jan bu ni ksaj kini ka bi khot ka ksaj pedem bat ka ba ka the ka so rum kia bat ka bala hang tu ya jan ke ka belum ksaj belum dan kam apa ti kuwi ki don ni tang ba kumba long menta mut ni kesenong tu itu tang kita lai ni ke don macam ka Kidon kayu ba ka. hari ni berkaja kasta ti negalingan jungi kesenong no ngim patla ni ban sna ban thau ti kerpat si simbiang ya ki bor ba dai pej ya kum kini kita bakin island lani kin ai ya ka ek ke bangi don kam ku kesnong kala pha bat IT nang ba ni ila man snal ni man thau ya ek don kam jong ni do wa ka sini kesnong Te ka sunong kala pha dem kum ki proposal na ka banta ban sna ye kini ki homestay. Ke ban pek ban khmi da ka sunong siaka tenat jungok kai. Juru ke jaka ba mo. hak wi di bat kini pat naliang jungi kesnong ki ngilai kenduk ba di islam itu mat naliang ki ila le ek ba de bende Ini ka kisah pedem na kala sedang pau nudu snem ada jarak hari. Haswa kata ketika kempa mo ni kan. Ha suwa juga ta de kampat pau nama bom padon tu kayu i petip pagadon sini. Tendu arah jar pak hadu mentamo dang asnang barang long di kinong wan tengok kai pia pun. Ha ki bun Nei ki cakap yo. akal yawan nak lek. Kidon kawan nak sudu sa i wepat state. Ha bai dia pak ko suba jong ni cakap. Kenur kom pak dia la ban penek di ko jong ni cakap. Nagaliang jong ko snong ila ya penkre ikini ki jaka ban bu ya ki jingla ke ba ki la yara sini nek ta kadau ngila ban lek khoj mar ki la don kini ki jaka ki ngila penkre ban bu ki jebok Wan ni ki nong tengok kai ki wan sini ki cakap ki ya ki wan hi ki lap hi ki lek ni sini syat ni ki dan nasong bai lam ki. Kidon ki ba wan hiru nomar bakila biang ki signboard nang ta kidon ru ki ba ha ban yalam baki rice nong ru
Ta kaksat blow. Hả? Buhe kaseng umnang su benhiar. Asa ka ba ni menmit? Blow. Ada kaseng blow ke bang salah sam. Kada blow susah kan ini deh. Perlu kini kita kasat blow. Pecah kada blow susah kum ke kerteng. Kum tahi kalong. Kini kedai kiding ki bahasa nyat na jurong imat mo. Nim nona. Mau bila benitu kendiat ke kerteng kumno gani kaksaj. Kerteng tu ada kaksaj, mak dia ada ka blow. Balik kejar kerteng ya ka blow. Kai ka daw try. Nomor bang, dia kerteng ni kaksaj, blow nomor pa kaki baik kapor barang lo. Long ka kaki baik man kapor. Oi, ki baik man kapor kan kaksaj. Menu lalap ni kaksat Pak. Kena kaksaj tu kumungi lalap ke nam arajar arpari. Dah berani mah. Kani kalong ni si Jerome. Gosh. Oh my God.